Perlog be minta suggestion nga pediang subhai pi hakane ka channel banik blog. Hashua bangin ya yakane video syakmat nga kwa ban pen pau ya pi sengobha ban subscribe yakane ka channel balai kurteng banik blog bat sengobha ban share ya perlog jong pi bat sengobha ban like yakane ka video. Kane ka jing like ka jong pi ya ka jing like ka jong pi yaw ne unong kren wa ben bakan tho yaw ba arden Henry ka de ka jing like jong pi yanga unong kren Uba Kershan ya ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party VPP kalong kawe ka parti ka baklan baha hagisngi mata. Ka banyele persya ya ka nega sorkar MDA bat kubjuru ya ka nega National People Party NPP bat kiwe ki party. Ka Voice of the People Party kalong ka baklan baha ka jingdon jong ba arden. Henry bun baha ki nong kan tho ki ba ben ki ba live ho jaj live ho kom live ho jaj live ho skit ki ba ben ki ba kan tho yaw ba arden milar basai moy ki bun baha ki pai ba jong kare kasi ki ba kan tho ki ba ben persya yaw ba arden ki ba kan tho live ho jaj live ho skit ki briu jong ka National People Party NPP ki long ki briu ki balarung virus lut nadu kinong Christian NPP nadu kinong elap election NPP ki degi briu ki balarung virus ki ba kren klem don kano kan nongrim walada ki kin tho live ho jaj live for kom ya ka Voice of the People Party Henry Kim la shu pan klem daleleru baleng ongai pi perlok bagi shun yaw ba arden milar basai moy namar ba arden milar basai moy ulong weu briu ba start bot ba simpang bot ba abet maphak ya ka ne jingelam bakla jong ka sarkar ya ka jai benriu khasi ke jongi na ka daw kine gi briu jong ka National People Party NPP ki ben ki kan tho live ho jai live ho kom live ho skit ki kan tho yaw ba arden tang bo ba arden bon hapno na ka ne ka Voice of the People Party VPP na ka daw nang bakin yo ban yu kejat dia ka ne ka Voice of the People Party to perlok sngo bha ban ya page no ya ka de jingkren jong no ba ka jingkren ga ba klem so thau halor ka phong yit khmat yong halor ka kren ha ga jingdum halor ka jingkren ru ka ba klem don nongrem halor ha ga bit ha ga shlor to perlok kin ya page no ya ka ne jingkren jong kin gi briu jong ga National People Party NPP ni yemdei ki pi thok de nam se namar bang singara long po thok pen bi dalam bat ka bi bat ka shlor to tep ni hanong thamai te yong bam singara long po ba arden bam singara long po ko UDP amar kini kemdei kidai la ka jo Henry ba arden araja khasan aban keren apo assembly muda ya uja ia nadi atau komuniu beriu udah utau lambat leng do sob leng jong cak beriu ya coba himapi patba hadian bola rem arajan kapra usai sakata revolution jai kata revolution ke jongo tang kawai ka jin pergi patba tang kawai ka movement ru kampai seno kot yang bat yapi ko kinong shong gerbang yapi te kibalong kibias ngong lingbai ni tindong jemput sawa tungin yak latia tungin yak ladem nama kani kasnam ko kasnam jong gilong shua mang chua kasnam jong gilong kuma kiu to se inyakop to se inyapong biang ya kata kesap tip kur tip ka tip riti tip dustur kabak tip ru kay gama kay kesang ko ginong syong kay NPP le kabadang mi dang hawara ja kadar hatu niya long kungju se ubaseng ya kay NPP udah polno agitok sama bangku ayat waru play uday uriulum uday tribal benta piong ulang kongju balay pen biye sakanusim tie pen biye ni yemday kipi thok danam se namar bang singara long po thok pen biye
biet bat kaslor totep mi hanong thamai teniong bam senggara longpok Baarden bam senggara longpok ko UDP ngaong iya pi tu se nhìn peni siapa pertai ti bak jat ben riu ka jongi nyem dei tang bak yai jat siapa kentai nyem dei tang bak yai ka khong siapa kentai nyem dei ki kentai nyem dei tang ki nom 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 nom